U Bah P.S. Kiri uba dei uwei na ki rangbah ba ju pynsngewbha ïa ki mat kiba pher bapher lyngba ki lad pathai khubor. Ha kane ka kynti kaba mynta u Bah P.S. Kiri u la kren halor ka jinghap noh ka kali auto ha Jan Jongkhariat Rngain mynha ka 3 tarik u Nailar 2025, kaba la wanrah ruh ïa ka jingduh noh ïa ki san ngut ki mynsiem briew, ha kaba na pdeng kine ar ngut ki dei na ka shnong Bhoirymbong, da kaba pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem na ka bynta ka jong ki. U la ong ruh ïa ka sorkar halor ka jingjah rngai u dewïong ba 4000 metric tons, da kaba u ong ba ïa utei u dewïong ki khlem buh ha Ryngkew, hynrei ki buh sha kiwei pat ki jaka, lada ki buh ha Ryngkew u dewïong un ym jah da lei lei. Da kaba ong ïa ka sorkar ba ka jinglalot ka lam sha ka jingjot. U la ong ruh ba mynshuwa kine ki myntri sorkar ki bam smai da kaba kular ban leh bha na ka bynta ki paidbah, bad ynda ki la shong ha ka shuki ki khlem leh shuh kumba ki la kular. Shuh shuh u la ong ba na ka liang u MP ka jylla u Bah Ricky Syngkon u la phah ïa ka dorkhas sha ka sorkar pdeng na ka bynta ban pyntreikam noh ïa ka ILP ha kane ka jylla ka jong ngi, hynrei na ka liang jong ka sorkar kam pat ju treh ban ïatreilang bad u MP, namar u khlem dei na kajuh ka party bad u dei na ka party VPP. Phi ba la shi katta ki sngi balei ba nga sngap jar ba nga kwah shuh ban kren. Ka daw ba kynnoh ïa nga ka dei kane. Halor ka jingïap jong kito ki san ngut hapoh Riat Rngain, ka jinghap kali ka don kut khubor ne. Bad kitei ki lai ngut ki dei na kajuh ka longïing, kmie, khun, ar ngut ki khun shynrang, bad ka pyrsa, bad iwei ba la shisnem shiteng. Kine ar ngut ki khun shynrang dei ba die jingdie hapoh Ïew Bhoirymbong. Ki shong ki shah ha u pud u sam jong ka Bhoirymbong Lumdaitkhla. Bad ka kyntoit ba ki shong ka dei ka Lum Moria. Bad uwei na pdeng jong ki u dei u Almiki Marbaniang, 23 snem ka rta. Almiki Marbaniang, 23 snem ka rta, u dei u YouTuber. Bad ka YouTube channel jong u ka dei Suki Jai Channel. Dei na kata ka daw nga burom ïa kita ki san ngut kiba la khlad noh ha kata ka sngi. Te kum kata ba nga sngewsynei na ka bynta jong ki, ngan pynlong ka jingsngap jar kumba shem mynne. Ngeit baroh ba peit ïa kane ka YouTube channel. Ki ruh kin don kata ka mynsiem ba sngewlem na ka bynta ka jingkhlad ïa kito ki san ngut. Phi, kaba phylla ka long ba hadien jong ka jingkhlad jong kito ki san ngut, ngi ba u Deputy Chief Minister hangne u ong, u hukum ba ïa ki company ba dei ban thoh noh da ki laiñdi. Kam don toi ban thoh da ki laiñdi. La dei ban ai sngewdei ki da ka yellow card, na ai da ka red card. Lada ai da red card, ka mut ka jingduhnong ka long jong ka sorkar kan duh noh ïa ka percentage. Kata, dei na ka liang ka jong nga ngam don ei, tang ba nga buh ka jingkyrmen, ba nga kyrmen ba kita ki san ngut kin ïoh leit shong suk lane shong jahsat ha ka hima kaba pynkhreh, ka hima kaba don ka jingsuk ka jingkmen bad ka jingbym jingkut. Ha kata ka hima ym don shuh ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingïap thngan, ka jingkyntu. Bad mynta ka phang ba nga dei ban kren ban pynshai khmat paidbah ka long ba nga la don ryngkat kiba biang halor ka jingjah u dewïong. Phah thwer jah u dewïong ba lum thuh ha Raij Jaiñtia bad Jingnan, phah thwer ka High Court ïa kiba don kti. Kane ka dei ka phang kaba nga kwah ban kren. Kumno u dewïong un jah? Haba katkum ka report jong u DC kaba la dep ai, ka kaiphod jong u DC kaba la dep, kaba la lap ka don tang 250 metric ton ha shnong Jingnan. Ba mynshuwa ka kaiphod ka long 1839.3 metric ton. Bad ha Raij Jaiñtia la lap tang 8 metric ton na ka 2121.62 metric ton. Kata ba la buh jingthoh da ka Meghalaya Basin Development Authority. Phi, mynta u snem halor kata ka jingjah, ong kumno u minister ba dei fete u ong kumno? Hangne ka don ka jingshisha. Ong ka jingjah rngai u dewïong ka lah ban dei na ka jingshah rong ha u slap ba jur. Kata ka jingkren jong minister. Hynrei hangne nga don ki documents kiba biang ban pynshai hapdeng ki phi paidbah. Phi ka jylla Meghalaya jong ngi mynta u snem katkum ka IMD report. Ka ong kumno? Ka jylla kaba duna snem, duna tam sap dei mynta u snem. Ha? Kata naduh Naitung haduh, naduh Jylliew haduh Naitung. Ka jinghap slap ka long tang 690.7 mm. Katba man la u snem ka jinghap slap ha kane ka jylla jong ngi ka long 1555.4 mm. Kata katkum ka kaiphod jong ka IMD. Ka Jharkhand kawei na ki jylla ba tyrkhong ha u slap, hynrei mynta ka la kiew haduh 53%. Kumno ka lah ban long? Kane ka la dei sha kaei kaei kaba ngi hap ban pyrkhat. Phi, lada ka long ha kata ka dur, kaei kata ka scientific method i wanrah kane ka sorkar? Wat ka Japan kam pat lah trai kum kane ka sorkar ban wanrah kata ka scientific method. Imat ïa utei u dewïong la buh ha jong saw. Lada buh ha ryngkew ngam trai ym jah haduh katne. Dei ba buh ha jong saw, dei na kata la kit lut sha Bangladesh. Haba la kit lut sha Bangladesh u dewïong, mano ba ïap? Ki dohkha rit ki ïap lut. Hynrei mynta ba ïoh nong, mano ba ïoh nong? Ynda ki dei ki khaba saw tylli, sahkut hapoh ka bir lane ha kti, ïoh pynkha ba pynkhuid ki nongtong um, nongpynkhuid pung, kata ka NPP, ki ïoh ban kem ïa ki saw ngut, ki khaba kiba heh, kiba shong dor 4000, ba shong dor 1000 metric ton uwei uwei. Dei kata ka policy jong kane ka sorkar. Ka dei kata mano ba ïap, mynta leit sha shnong nongkyndong, phin kylli kumno ka kamai kajih mynta, naduh ki driver taxi, naduh ba die ha ki dukan, dukan sha, ki dukan ja, kumta te phin kylli kumno ka kamai, ka hiar palat namar balei? Ba u dewïong la khang da kane ka sorkar. Hynrei katba ngi i kaei kaba la jia hangtai hapoh Umsawlem ha kine ki sngi. Ka trok jong no kato bakla. Kane te ka la dei sha kaei kaei kum ong phi mynshuwa ngi shu pyndonkam ïa ki kyntien, din ka sadhu, rat ka daku. Hynrei kane ka sorkar Meghalaya jong ngi kumba long MDA, ha, kata ka Magic Dealer Agency nga nud ban ong. Namar ka dewïong la dei ban leh magic, u jah tu kan ton. Magic Dealer Agency nga nud ban ong. Kane ka dei kaei kaei kaba shyrkhei. Balei? Ym dei lah ban dei ki high level, hynrei nga nud ban ong, ym dei ki high level ba don kti, ki lah ban dei ruh ki mining star, ym dei shuh ki minister, mining star. Phi haba la dei ki jingjia jong utei u dewïong, kumno Bah Prestone u ong, nga don ki jingthoh hangne, nga la buh copy ïa ki jingkren jong Bah Prestone Tynsong, kumno u ong. Hangne u ong, u Symbud Myntri u ong kumno. Hadien kata ki jingkren jong u Myntri, na ka liang u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone u la ïathuh ba na ka liang ka sorkar ka la bthah ïa ki bor synshar district ban tohkit bniah halor kata ki jingjia rngai une u dewïong bad ban ai kaiphod sha ka sorkar, namar ka sorkar jylla ka hap ban ai kaiphod sha ka sorkar pdeng. Ngi la bthah ïa ki bor synshar district ban tohkit bniah ban lap ïa ki jingshisha halor kane ka jingjia rngai dewïong bad ban ai kaiphod sha ka sorkar ba lada lap ba don ba leh be-aiñ halor kane ka jingjia rngai dewïong, ka aiñ kan ym map. Hynrei kan leh ïa kaba donkam, ong u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong. Ngi la bthah ïa baroh ki bor synshar district bad ki SP jong ki district ba kin long kiba pynngor bha ban ym don kano kano ka jingkhaïi be-aiñ ïa u dewïong, ong Bah Prestone. Hangne ka don ka kot khubor, ym dei ma nga ba kren. Nga ong ïa Bah Prestone Tynsong, sngewbha ong ïa ki private, ym dei SP, kylla noh private secretary jong ki ba ïoh da wan ka inquiry kumne kumtai, ïoh buhrieh kot, buhrieh noh ki kot ki sla, ïoh shu jot ei kham. Ka jinglanot ka lam sha ka, ka jinglanot ka poi sha ka jingjot. Ka jinglanot ka lam sha ka lanot. Ka dei kane ka sorkar. Phi kane ka sorkar. Mynshuwa ki ong ha por ïa dang bam smai kum minister. Ki ong noh, "I do solemnly swear in the name of God. I do so and so for the people of Meghalaya." Hynrei ynda ki la jop, kumno ki ong, "I swear to work together with devils." Phi i hangtai jingkieng trai ksuid. Haduh saw lai tylli jingkieng ki don. Balei? Namar ïa trai lang ki ksuid. U ksuid u kam noh kti kata ka jaka. Haduh kine ki sngi mynta. Peit kato ka jingkieng ba nang shna thymmai. Phi i mynta nang pra shi pra na khmat. Lap namar ka ha Meghalaya jong ngi, ngi i ki surok ym dei shu ba siang rong, ba shu tah rong. Na kata ka daw long ba tah rong u briew ba don ñiuhlieh, tah da ka rong ïong, tang shipor la paw biang ñiuhlieh. Hangne hapoh Meghalaya jong ngi ka long tang i lyngba ki media, i lyngba kot khubor, kata ka jia na ka por ka por. Kumta nga kyntu ïa kane ka sorkar, sngewbha nangne shakhmat da peit bniah, ba da husiar, ba da bishar shuwa ban pyntrei ïa kano kano ka kam, khamtam ka Kane ka dei ka ïap ka im na ka bynta jaitbynriew bad ka nongshong shnong jong ka Meghalaya. Nga sngewsih ban ïohi ban kyntu ïa phi hangne ba lada phi leh kano kano kam hapoh Meghalaya jong ngi, hangne ka don, ngi hap ban siew kaei kata, ki ong ka kunta tax, ngi hap ban siew. Dei na kata ka daw hangne ka don ka khubor, ym dei ba nga thong. Hap ban siew ïa ka kunta tax na kata ka daw ka jingjlei jong drugs hangne hapoh jylla jong ngi. Don mano re mano ba don kti ban shim bynta ha katei ka kunta tax. Ki seng samla, ki seng bhalang, ki ïakhih mynta ban pynduh ïa u drugs. Hynrei kim lah, namar ka sorkar haba ki seng bhalang ki ïakhih ban wanrah ïa ka jingbha jingmiat, ka bha ka miat na ka bynta ka im ka lang sahlang. Te ka sorkar ka khot ïa ki seng bhalang. Ma ki kim lah, hangne ka paw ka don kaei kaei lyngba kane ka kunta tax. Ka dei kata. Bad kawei kaba nga sngewphylla ka long ha kaba ïadei bad ka jingleit jong u MP jong ngi, u leit ban ïakynduh hangne, phah dorkhas u MP Shillong ïa u Rajnath Singh ban ïoh pyntreikam noh ïa ka ILP ha ka jylla. U MP jong ngi u phah ïa ka dorkhas. Hynrei kaba phylla kane ka sorkar kam ju treh ne treilang bad u MP jong ngi. Namar u dei na ka VPP. Nga kynmaw ki por jong Professor G G Syiem, Bah Hosping Stephen Lyngdoh, u Doctor Bajwan Kharlukhi, Bah P G Marbaniang, u Bah P R Kyndiah bad kiwei kiwei ki ju treilang bad kano kano ka sorkar kaba synshar. Hynrei kane ka sorkar kumba long ka dei kumba ong phareng, eyes for eyes, teeth for teeth. Ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Balei kim khot ïa u MP ha ki inauguration lane kiba plie kine kitai? Ka daw ka long ba u MP jong ka VPP u wan da scooty. Ki kheiñ poh katba ma ki ki don ki security ba 20, 30 ngut, wat u chairman, uwei uto u chairman don ki security. Kaei kata ka jingmut ban buh security ïa u chairman? Hato ki dei ki private security ne ki dei ki security ba buh da ka sorkar? Lada ka sorkar ka pynlutkai na ka bynta ki chairman, na ka bynta ki security, balei kim phah shapoh border? Balei khun hapoh Lapangap, Langpih bad kiwei, phah ïa ki shatei kein. Balei ym phah hangtei? Hangne ka paw shai krar, ka dei ka sorkar kam kwah ban ïatreilang bad u MP. Lada u MP borabor u dei ban don lang, namar u dei jong ka shnong state jong ka Tura Sing. Dei imat ba ong kren mano re mano, uto ba ong police station ba ka dei ka seng na ka TMC na poh Kolkata, bad ka Congress ka dei na Delhi, na kata ka daw kim ïatreh ban treilang. Lada ka long ha kane ka dur, kam don jingmut ïa kane ka sorkar. Ngi dei ban treilang, namar ngi don ha kajuh ka jylla, ha kajuh ka jylli, ngi dei ban treilang kein. Hynrei ka jingleh jong kane ka sorkar ka ong pyni ïa ki kam. Ki dei ki kam, haei kata ka jingjia ïa Bah Sheriff Thangkhiew haduh kine ki sngi? Hato ki la lah ban leh ei? Kata dei ka kam jong ka sorkar MDA ka pyni ïa ki kam. Hynrei Bah Sheriff Thangkhiew, Garfield Thangkhiew haduh kine ki sngi um pat lah, pat lah ïa u. Nangta ki khar motor, balei la shu bud tang haduh kine ki sngi mynta? Leh shuwa ïa ki kein. Sa pynbha briew ïa ka Shillong. Ki ong ka smart city. Ka Shillong mynshuwa ki ong ka Scotland of the East. Hynrei mynta ka la long the wastelands of the North East. North East. Halor kane ka jingsynshar jong kine kiba mynta. Balei nga nud ong ka jingjlei drugs, ka jingjlei jong ka jingsniew kaba shyrkhei, mynsngi mynshai ki la nud ban lute ki briew, mynsngi mynshai ki la nud ban symdur, ban pynrah skat ïa ki khynnah kynthei. Hato kane kam dei kaba ïeit, ka dei ka jingbymlehrain jong ka sorkar. Namar kata ha Meghalaya jong ngi kam don, ka dei tang ka andha kanun, ong u Dkhar. Andha kanun, kam dei kata ka khula kanun. Lada ka don ka khula kanun, ka mut kan ym long hadien. Namar ka dei ka aiñ matlah, ka synshar matlah hapoh ka jylla jong ngi. Na kata ka daw lada ka aiñ matlah ka dang synshar, u paidbah sa ïoh poi. Khamtam lei ki briew kiba shong sha ki thaiñ border, khappud Bangladesh, India, balei ka jingrung jong ki mynder? Kane namar ngim don, ka don tang kata ka aiñ matlah. Lada ngi don sha kata ka aiñ ba pyrkhing, kan ym jia haduh kane. Man ba rung ki khar Bangladesh shaduh Delhi, shaduh Maharashtra, ngi i ba ki mih ki rung napoh Meghalaya. Haduh kane ka jingsynshar jong ka aiñ. Hynrei ki kop ka pyni da ki kam. Kaei kata ka kam? Ka kam ka kren kham jam bad ka ktien. Kaei noh katu ka ktien lyngba ki kot khubor lane ki media. Sngewbha sngewbha noh pyni da ki kam, khamtam ïa ka jingwan rung jong ki mynder napoh Bangladesh hapoh ka jylla jong ngi ban rung lyngba kiwei ki ri, lyngba kiwei ki jylla jong ka ri India. Tang kata nga kyrpad ïa kane ka sorkar